Kuplay perlo ke pi berkhoi BJP ni video nak por skepor. Saisian pijak subhai pi sha kani video bat hakani kenting adon khubor ke baler tam dan beta jong pi. Ba kata kalong kani bagi babun ba na kinong de kinong shalan mar ki jongi ba na kani ki jela kim don ni dukan ki bapaka. Bat ki badon ru le se bun pring jongi pat ngim ya ngim la ngim yo ban lej ban thiet namar ba ki don ki dukan le ni hagisnong ki bajengai ba bat bonsin ngi shu i ngi shu pet tang na ki screen bat ngimyo ban thiet na ki namar ba kajengai le ngim don hiru kapor ban iwat ban pet namar ba kamde kum hapo kis jaka sor ni ke jaka ka basuk bangi ngin lekin wan tien na banta jong pi kita ki bawa kum kita ki mar ban banta jong ki nong bu i dukan ki nong di ba ki nong shalan mar ka don kani ka sama wan de sil ka ba ki lawan ra khnang ye ki nong shalan ki nong di ki babun ba na keleng jong ke jala ka jongi ye ki jan ki nep ki jingdeng ki mar ki mata ki ba pher na borok wei ke jala ke jongi kila wan lang ha ka wei ke jaka ba kata ka de hati sama wan de sil ke balong hati hamot pran hamokhar hajan mot pran hapo maul hapo mokhar darbar hol hangte tikbal namot pran pishurung tang piak seni sha surok mokhar pilalap yang tu ke banar ba he ba ka balong kani kerukam but hang ni pilap ye kini ki mar ki mata ba per na ki jan ki nep ki jan kin thai ki jan senrang ki ka bam gadi ki nadong sedong ba pi pila ban lap tang ba ka basungsi pat kalong ba kini kinum dan hang ni baro si benai ni kinum dan hang ni baro si snem kin dan tang lai sngi tar pi mes si kini pila mis no ti takadaw ba wan no na lu tang sngi kini de lightering bomut de lai sau santrik pila ban wan hang ni jaka kin dan ru kini ki jan jingpong ki ba compare le si ki ba pi pila ban yo tu jaka pila ban yo ru le si ya ki jingdeng na bata ki riu kan thai pila ban yo ru ya ki mar ki mata ki mar yeng mar sem bat ki ki babon ba nadu ki dhara ki jan sem nadu ki tiar shet tiar tiu bat ki babon ba ki ba kini ki perok jung lawan ra si jaka hang te tikum kani kanum jakoi kanwan tang sisian arsien haka sisnem tinre lawan ra khnang pat dia kani hang te hakate jaka khnang ba ki babon na pding jungi ki ba nak kleng jaka ki ba wan yo wan hat ti ba song jenjar ban lech ki dong ki snong jong ka sorba jong ni ka sor selong banong ban lech ban wat ini ki mar ki mata lani ban hiar stu sa boy lani ban lech stu sa juai ban wat ni ki mar wat cukuslai dan kam ban kuslai menta phila ban chuan be tang nomor pran piak phim dan kam hiru taman ban song kali rupi wan ya da kajat mot pran hiar rung hang tu na da thiet na ta lech nyok kiu bian kalisnong push hair la dep oh shit tak sing boleh shit kata iman ka dom imat ka singi mangale video ip julele tian rei parlok la pi kwa ban yo igini mari mata le nyom mata hang tepo kasi national dobar hall bat ki babun breng jong ki babun breng ki parlok jongi ki la api pi hang te ba pi pin wan ba pin thiet ba pin pej ru ki mar ki jong ki hagi babun ki rukam ba ki de ti ki don ru na ka tim jong chiung ki bedan hakte ki jaka barwan di ki mar ki jong ki nanti na po jantia pila ban ki nuru ki pila ban yoru ki bam kedi ki babang hakte ki jaka bat ki babun ba ki parlok jongi ki barang ni na sor sulong bajuan maman kapor bat kentu ipir le phimde ni na po sor sulong le pide ni ki jaka ru pila ban wan mar ka suk ba ka kom lek ka kom wan bat kan hirap ru ipi nam ta ki jing thiet ki jing pet ki jong pi mo khantam le nam ta ki tu ki barang yo shuti ma ta ki khon ti jong pi dang yo somar holiday le pi wan le kan yarap shibon namar ba pin yo ban thiet ki bar ki mata ki bala ban long ka jing ban toy nam ki khun ki jong pi ta yeng ka sem jong pi na ba ta ka shet ki ti ki jong pi bat kham tam na ba ta ka dur ba bhabri ki jong pi to ngatan ta kata hi ya menta ti kubli shibon pi pe ni video ti select si keno biang pi ko pa video kubli shibon parlok yes siapan diskaun om be badai udus ba kut pin yo diskaun balir tar mau parlok tang lai si kan mau lai sausan hadin kata lahang bye bye